hatu tu kon jong pa udah sisa belakang nak sengkai ulok jong pa. Dan tat bamu ke syuntur hap syua bapan keren. Hey! Dan tat mu ke rekom keren jong pa. Ya to yang ah, ke kerteng ayo ke siu jong pa. Pi abreu bam tak kami. Pilong kum kepuri belai. Ngawan baik. Lemban dengar dah. You outside disco. Kubli pi wei ngade Sherilyn Khangwar bat ngadan hang ne ban pentip shapi bat khamtam ya kitu ki nong shong snong jong kate ka boy rumbang ba ya ka film Romeo and Rosie ngin sawan man pen i shapi ha ka akho terek bat apu wei terek men tau banai 8000 pulai bat ka por ban pen i kan ni ka film ka long khat wei baje men step ar baje janmet san baje janmet bat nyo steng janmet ya kan ni ka film en sap pen i hang te halum gat khla ka hol jong kong mum khat nuat bat hakati ka siru kumju incident lang i ting shop lam khmat jong kan ka film I will born min song ibang i jukhat ye I pahe bat hakaju ka poru kan sadan lang ha ki te gisngi tina kalyang jonga nga khot nga wer som ha byang I pisa si sien ba pinge wan ban ajing kesan dam ye kan ka film bat ka bayrung ka long sis pa tingka na banta ki brik blarang ba bat san po tingka na ka banta ki khna ki badang hapo ka khat arsnam tie ngin sai kedu ha ka te gisngi kubre shibun kubre shi ajak mu Pinky sao ayong tungin yale kmen ondan kinong bentun kas na dong syadong ngala biang lu Orosi jingba brete kabatik tom Orosi jinglong jong biru from Kakusi Jongka Sorshalong Shisha Pilong kun yo man ni may rungam day ngan enjoy ka bakot kadang biang Cleansing kuslay, cleansing perwa wan ali enjoy bana Cleansing kuslay, cleansing perwa wan ali enjoy bana Men badaw kerhai baru menta hakti jongan palingin kuslay jerwit babun kim laban ka hajing ilbi mariang panjajing kuslay ya kabala syai manu bantib walang mentah Orosi jingba brete kabatik tom Orosi jinglong jong biru kim from Kakusi Jongka Sorshalong